Kublai pi baro kiparlok bijus na tundan berpe ini ka kubo tehne ka pon ngini pe ya ka jingioh jong iba JR storyteller lyndon kan no iyo ha ka shibnai temtang in thoknes JR storyteller lyndon tementa kalayalam shane kasloganet mau perlok lele ngin klik ya kan ga JR storyteller lyndon kabadon hadu sanlak new po hajar pe ka subscriber ka shibnai uyo hadu katte hadu like hadu khandai hajar hagal like post ni ka view pan hadu million haga shibnai kani gede ke jingioh jong JR storyteller sans pa iwe dollar lane habang penkela syaka pisa India kadon kumba sau paulai hajar uyo haga shibnai hadu sanlak subscriber ka jingioh pan kadai hadu sau paulai hajar haga shibnai tang na kane ka we ka YouTube lada pikwa ban proof phila ban multiply mo sans pa iwe into 86 kawan hadu katno lada pikwa ban proof phila ban proof na lajong bat ikate ka shis nem pan phila ban multiply henriu hajar into 86 kawan hadu katno te tamne perlok kublai shibun